2011 ka ïathuh ba kiba don khyndew, kiba bat khyndew bat shyiap ha kane ka jylla ka jong ngi don tang 24 na ka shispah. 70 briew kim don ïa la ka jong ka khyndew ka shyiap ko ki paidbah. U longshuwa manshuwa u la saiñdur ïa ka rukom bat khyndew bat shyiap jong ngi ka jaitbynriew ba ym dei ban don uwei ruh u khun Khasi Khara u ban duh ïa la ka jong ka bhah wat haduh ka sngi ka jingïap. Dei namar kata ka daw lada ngi ïap ma ngi ki Khasi, ym pat ju ïohsngew ban ong bym ïoh lum jingtep. U bym long Khristan, u bym don niam, la tep bad la buh ïa ka met jong u ha ki lum jingtep raid. Kaba mut wat haduh ka sngi ka jingïap, kata ka dei ka saiñ pyrkhat jong u Khasi. Namar kata u saiñdur ban don ki law, ki ri raid. Ri raid ka mut ka dei ka public land ba la buh na ka nongshong shnong ha katu ka raid, ha katu ka dong, ba ki ïoh ban shna ïing shna sem hangto, lane ban bong dieng, ban thoh dieng hangto, ban thang dieng bad kumta ter ter. Hynrei mynta nga ong ïa phi, ka jingïadie ki jaka raid kaba shyrkhei. Mano kiba don mynta hangta? Kita kiba don ha Secretariat, ki Syiem, ki Sordar, ki rangbah shnong. O, lada pynmih ka teng rangbah shnong bad ki Syiem te, kin ong, o, Bah Ardent dei uba shun rangbah shnong, o, Bah Ardent dei uba shun ïa ki Syiem. Nga la shah kynnoh bun jait, hynrei ym lei lei. Ym lei lei. Ngam sngewpher namar ngam don ban pyrshah ïano ïano. O, ngi pyrshah ban ïalam bakla, hynrei ngim pyrshah ïa ki rangbah shnong, ngim pyrshah ïa ki Syiem, ngi pyrshah ïa ki kam ki jong ki keiñ kiba ktah ïa ka jaitbynriew ka jong ngi. Namar kata ka daw keiñ ki longshuwa manshuwa ki buh ïa ki law kyntang, ki law adong, ki ri raid, ki jaka raid, na ka bynta u khun u hajar, ka pateng ka pakit kaba don, ym dei ban die lut. Mynta ka jingïadie jaka shatai sha New Shillong, da kita ki heh spah la lut lut ki jaka, 200 klur la ai power of attorney lane la ai bor da ki nongïalam shnong ha uno uno u briew uba don ka jingïadei bad kine, kiba don ka bor ba kine pynïaid ïew ïa kata ka jaka. O ki paidbah ba ïeit, namar kata ka daw la ïoh jingtip ba kata ka them kaba don sha syndah jong ka dump site la thied ki jaka kiba bun da ki heh spah. Ka dor jaka mynta ka rem da ki hajar. Mano ba lah ban pynbor ban thied khyndew ha kine ki sngi kiba mynta ko ki paidbah? Ba lada ngim don shuh ki jaka raid, shano kein ngin leit? Ngin long tang ki nongpynkai ïa ka roi ka par ka buan. Ko ki paidbah ba ïeit, namar kata ngi hap ban ïeng rangbah, ngin hap ban ïeng rangbah. Don dok ba u paidbah u ai ka jingshaniah ïa ka Voice of the People Party ha kane ka MDC election, bad ka EC ka la pynmih ïa ka hukum ba yn lah shuh ban die ïa ki jaka raid khlem da pyntip bad ïoh bor na ka EC jong ka KHADC. Kata ka dei ka rai, hynrei ngan ong ïa phi, namar ba kane ki kam bamsap, ki kam kiba kynriang, ki jingeh bymdei ki la khlaiñ. O, ki syiem kiba ju die ïa ka District Council, i kumba ki pynbor. Namar balei ba ki ïadei bad ka sorkar jylla? Namar balei la thaw ïa kita ki ak ha ki hima kiban ïada ïa ki da kito kiba bat ïa ka EC ha ki por kiba mynshuwa? Namar kata ka EC jong ka Voice of the People Party kan hap ban pynkylla ïa kiba bun ki ak jong ki hima ban pynphai biang ïa ka por sha ka District Council ba ka lah ban leh ïa kine ki syiem kiba synshar bad kiba leh jot, kiba leh sat ïa ka hima. La lut ka them Ri Bhoi, ka them Mawet. La lut ka them ka biang kata, ki khynnah jait ki la thied jaka lut, ki la pynkheiñ ïa mim peit peit ïa ka Langtrang Sarai. Wan hangne da ka jingmynsiem, da ka jingsngewsih baroh lang phi hangne ki nongrep. Ba la naduh ki snem 72, naduh ki 90 ter ter haduh mynta ngi nang ïa long ki nongshong shnong bad ki nongrep nongriang ha kata ka jaka. Hynrei kaba nga sngewsih, ynda ha kawei ka sngi ba kata ka raid ka la leit ban dakhol ïa kata ka jaka khlem da ai ïa kata ka calling letter lane ban khot ban ïamir jingmut bad ngi ki nongshong shnong kiba nga la rep katto tylli ki snem shatei. Mynta ka jingktah jong ka raid shatei don da ki hapoh ka 100 tylli ka longïing. Ka dakhol ïa kata ka jaka bad ka ong na ba kan ai noh sha ka government jong kata ka soil ban wanrah ki development bapher bapher. Hynrei ngi mynta da ka jingsngewkhia ki ai shithi sha ngi ki ong ba balei phi kam trai kata ka jaka ba phi dei tang ki nongrep. Phi dei ruh tang ki nongrep kiba phi shu rep shu par, hynrei ba phim lah ban kam trai kata ka jaka, ki khot ïa ngi ha dorbar raid, ynda ngi la wan ha dorbar raid kim lah ban pynshisha, ki pyni da ka mynsiem jingbitar, tang namar la pynspong ïa ki ba ngin long ki raid, bad pyrshang pat de ban dakhol ïa ka jaka jong ki baduk jong ki barangliñ, hynrei da kaba kin leh politics ma ki ïa kaba kan ai sha ka soil ha ka dor jong kita ki 3 klur 4 klur kumba ngi la ïoh ka record. Hynrei bad nangne ngin sa verify ka RTI hapoh ka soil ha ka dor kaba no, lehse lah ban long ka 10 klur, lehse ba la die ruh kumba die ki company, ki company bapher bapher, namar mynta ki company mynta ki khmih ba ban ïoh ka jaka jong ka jylla jong ngi. Hynrei kine pat ki raid ha ka jaka ba kin khot ïa ngi ban ïamir lang, hato ka long ne em mynta, haba ngi ngim don shuh ka jaka rep jaka riang shawei ruh. Ngi don tang kata hi ka jaka last kata kaba ngi la ïoh naduh ki longsan mansan kiba rim. Kaba sngewtynnat long ki longsan barim ki ai bor ïa ngi ba ngin rep ngin riang. Katba phi dang rep, Lada phim pat lah ban ïeh 3 snem, te kumta ka dang ïai long hi ka jong phi, ka dang ïai dei hi ka jong phi, bad phi dei ban buh ruh ïa ka matti jong phi kum ka jingthung jingtep, la ka long u Khwai, la ka long u Sying, la ka long u Tympew, la ka long u Saiñyamtra, bad kumta ter ter. Hynrei kine briew ki batai ïa ngi ki ong ba phim bit ban rep u Khwai, phim bit ban rep u Saiñyamtra, phim bit ban rep Pathi, phim bit ban thung u Sohmynrit, hynrei phi lah ban thung tang u Shriew. Ka juk maw aïu ban wanrah u Shriew sha u Shriew. Hynrei kane la sngewthuh mar kine ki raid mar shu ha ka jingshim kti jong Bah Linus kum u Lyngdoh Raid bad u Sil kum u Secretary Raid, ka mih kane ka kyndrum kyndram namar balei, ka jingkhwan shimet kane. Ka jaitbynriew ka la long ba ka jaitbynriew kaba nang hiar dor na ka por sha ka por namar balei ba mih ki nongïalam raid kum kine. Hynrei ki nongïalam barim kim ju ñion ïa ki briew baduk, kim ju ñion ïa ki briew kiba ïa ki kynthei ïa lymne ïa ki khunswet. Hynrei kine kim don jingmap, hynrei ki shu khot ïa kane ka sngi ban pynpharia ïa ngi da kaba ki ong na balei phi wan paidbah. Haba phi ktah ïa ka jong paidbah, ynda la wan paidbah ki ong balei phi wan paidbah, balei phim wan tang lai ngut. Kaei kata ka jingmut ka lai ngut ban ñion uwei hadien uwei. Ngi da lei lei ngin pdiang ïa kane bad nangne ngin sa nang ïai bud ban leit ruh lada poi haduh ka ïing ka kut lane ka shari hangno ruh ngin ym shong kli kti da lei lei ruh. Namar ngi ngim ïakhun tang na bynta shimet, ngi ïakhun lang na bynta jong ngi baroh. Bad kan don ruh, kan sa don ruh kaba ngin inspection shatai ba haduh katno ngin pyni shisha ïa kata ka jingjulor bad ka jingleh donbor jong kine. Naduh ki ïing ki sem mynta ban ap ban lum ïa ki jingkine ban ap, naduh ki diengsoh ban ap ïa ba ngin kheit ban ap, leh da ka bor ha ka kyrteng jong ka development. Ka development ïa tu kam dei u khot ïakren. Khot sa shisien balei ym ïa pei mo. Khot sa da ka jingïakren. Ngin ïakren da kaba suk ba sim lada don ka jingïeit kaba don shi nongrim ngi lah ban ai lut. Hynrei mynta phi da kaba hiar khmat phi wat ïa kata kaba ym dei ruh ngan ong ba ka dei ka jong nga. Namar phim wan da ka jingïeit, phim wan da ka lynti kaba dei, phi wan da ka jingleh satar ka jong phi, da ka mynsiem rukhraw ka jong phi. Ngi pynrem ïa kine ki jait longkai, phi pynrem ne paidbah ïa kine ki jait longkai. Kiba leh donbor, kiba ñion ïa baduk baduk. Ngin ym ai lad da lei lei ruh. Kiba ki leh mynta u nongïalam raid u bok ïa ka ben u pyrshang u ong na da me u to khwan. Kum katu mynta ki nongïalam raid. U rangbah u la pynkup spong, pynkup spong hano ban ïakhun. Da phi sngewthuh kaba ki kren hapoh. Ka voice ka jong ngi kam dei kumtu kum ki nongïalam. Ki nongïalam hangne ba kum kitu. Ka burom akor hikai. Lada u rangbah um lah ban hikai u khynnah, u khynnah u long ka nuksa ba ka shyrkhei ban ïa katu ding jat jong ki. Ka ma ba kine. Shen ba ngi tip ki long raid man raid ka barim. Ka don kiba don dulir ruh ki knieh. Ïa ki bym don dulir ruh ki knieh. Ngi lah ban pynshisha ïa kine, ka don ki don kiba don dulir ruh ki knieh noh. Mynta sdang ban leit kheit u kwai ym long shuh. Ka dulir phi bat leh ïa ka dulir ka long ka ïa kane mynta. Leh ïa kane ka dulir mynta ban ïa don ha kti. Kaba ka jaka ki ma shuh. Hynrei ïa uwei ar te ngi lah ban ñion, hynrei ngi sngewthuh na ka por sha ka por ba ki khot beit tang ïa uwei lane ar, uwei lane ar. Hynrei ynda ngi la wan kumne pat de, kim lah ban organize ïa kane meeting, ki ong na phi khie leit noh, ngin sa peit pat ha kawei ka sngi. Kaei kata ka jingmut? Ban long kum kitu ki suri kiba pynpra sha ka kynhun, ynda la pynpra kynhun, sa khñiot uwei hadien uwei. Kane kaba ym lah ban pdiang. Bad ngi kyntu ruh ïa kine ki, ym dei ban shu shong hangtu ba phin ym ïa pyrkhat ïa ngi. Kane ka dei ka kyrwoh kaba shai ïa baroh ki nongïalam kiba halor ki raid, namar ym dei ba kut tang ka raid. U nong raid tang don sa kiwei kiba kham heh. Ïaid sha ki sardar, ïaid sha ki MDC, ïaid haduh district council. Sngewbha kaba burom, kane ka kyrwoh kaba shai ba phin wan lem ban jurip ban ïater lang ïa kane ka jingeh jong ngi paidbah, namar ngim don shuh da kawei ka lad. Jin lada ngi dei ki businessman, ki crorepati, ngim nym kwah hi ruh ban ïa nia hangne, ngi la thied beit shawei ka jaka, ngi la ai suk katei. Ba ngim nym lad da kawei pat, ngi la rep hangta, mynta pyrkhat phi. Na kata jong nga mynta ka long 37 snem, na u kpa jong nga la rep hangta, mynta ngan thied shano te. Pyrkhat ka ngim sngew na, phi dang ïa don lad ban thied jaka shawei. Te jin lada ngi don lad ngin wan liem ban ïa nia bad kine ki raid hangne. Hynrei kaba ngim don lad shuh, dei namar kata ngi wan ban mih. Na ka liang jong ngi ka sienjam te ngin hap ban ïaid hi ka bor halor, namar ba kumba ngi la sngewthuh ba ngi la ïoh ruh na ki briew tip aiñ, ki ong ba ka ri raid hi kaba mut katba phi dang rep ba phim ïeh noh khlaw, ka dang dei hi ka jong phi, haba dang don ki jingthung, dang don ki matti ki jong phi ba phi rep, ka dei hi ka jong phi. Te ym don mano mano ba lah ban knieh. Bad lada ka raid ka kwah ban shim noh kata ka jaka ruh, ka dei ban pynsngew lane khot ban pynlong kum ka public hearing, ki ong ban rah kata ka development. Ngim khang kata ka development, tangba khot kein da ka jingkren da ka lynti ba beit te. Hynrei kumba long mynta ki khlem khot, ki khot tang ar ngut lai ngut. Phi don dulir ne phim don dulir ne, da khot beit da ka bor. Te marwei te phim nym lah, kitu ki bun member in 12 ngut. Hynrei ngi da wei te ngim lah re, hynrei ngi wan lang kein ban lum lang kumne, kumno ba ngin ïohsngew. Ngin sa ai ki dur ki dar, ngin sa ai ki sakhi satar ba ki la pynjulor shisha. Pyrkhat phi, tang ban lum ïa ki ter ki tar ruh kim ai lad. Rat beit da JCB, ym don jingsoh, ym don briew, ym don ei, rat beit. Khot sa shi kyntien. Mynta ki ong na ba ngi la dep ai jingthoh. Proof kano kata jingthoh? Lada ki ban ai shithi ïa nga, ki phah receipt. Nga la receipt. Ngi ruh ngi ai shithi ïa ki, ngi la phah receipt. Hangno kata ka shithi ba ki ai sha ngi bad ba ngi la receipt? Kam don kata. Hynrei la shu thok ktien hangtu. Jin lada ki lah, ki dei shisha ki nongïalam, tang hapoh 100 ngut ki paidbah ki bad kiba wan poi hangne, balei kim lah ban pynïaid ki meeting? Ki leh da ban lah, hynrei ba kaei re kaba ka don shalyndet jong kine ba kim lah ban organize ki meeting, ki shu beh beit ïa ngi paidbah, beh ki leh beit baroh. Ngi shong tang ar ngut lai ngut. Ar ngut lai ngut la sngewthuh lypa ba kin ñion. Te ngi te ngim mahun, namar kajuh ka agenda. Para nongrep hangne baroh ki nongrep kiba marjan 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 marjan. Te une uwei la shah knieh mynta, utei uwei la shah knieh lashai, une uwei ba la shah dep shah knieh. Wan lang mynta ban pynsngew ïa kajuh ka sur ha khmat ïa phi paidbah. Ha khmat phi baroh, ngi wan hangne shisha da ka mynsiem da ka jingsngewkhia ba hapoh ka jingïalam jong u Bah Linus bad u Sil Syngkli, ka long kaba dukha haduh katta ïa ki paidbah ba shong ba sah hapoh ka ri ka raid. Sngewbha, sngewbha.